khubor na ka shlem jong u Nongsaiñ Hima. Hadien shi snem pura, ka shnong Umkap ha ka jingïalam u Bah Jeremiah Dkhar kum u Sordar Shnong, mynta ka sngi ka la shna biang ïa ka jingkieng ba la shah rong da ka wah Ryndi mynha u snem ba la dep. Ha katei ka sngi ki paidbah nongshong shnong ka Umkap, West Khasi Hills, ha ryngkat ka Marshilliang Shnong ka Rongchong, East Garo Hills, ka la ïoh ban shna lang ïa ka jingkieng kum ka dak ka jingïarap lem ïa ki paidbah nongshong shnong Umkap. U Sordar Shnong ka Umkap, u Bah Jeremiah Dkhar, haba kren sha ki lad pathai khubor mynta ka sngi, u la pynpaw ka jingsngewnguh ïa ki paidbah nongshong shnong bad ki paralok Garo ba la wan ban ïarap lem ha kaban shna pynbha ban pynlait ïaid kali bad kam sha shiliang ka wah Ryndi. U Bah Jeremiah u la ong ruh ba ki la ïoh ban pynbha ïa ka jingkieng ïaid kjat kaba lah ban ïaid tang ki briew bad ka bike. U la ïathuh ruh ba ki nongshong shnong ki la pynlut por kumba ar sngi ban shna biang ïa ka jingkieng ba la shah rong ha ka Umsaw ka wah Ryndi mynha u snem ba la dep. Mynta ka sngi ngi trei paidbah na ka bynta ban shna ïa ka jingkieng ba la rong mynha une u snem ba la dep. Ngi la rah paidbah ïa une u dieng. Mynta ka sngi ngi la dep ban shna ïa kane ka jingkieng kaba la shah rong mynha une u snem ba la dep. Te mynta ka sngi ryngkat bad ka Rongshong kaba dei ka shnong kaba don ha syndah jong ka shnong jong ngi. Kumjuh ruh bad ki paidbah jong ki nongshong shnong jong ngi, ngi la mih ryntih da kaba mih kawei ka longïing uwei u briew. Te ngi la lah ban shna bad pyndep ïa kane ka jingkieng mynta ka sngi. Te ngi sngewkmen ïa kane bad mynta ka sngi ngi la ïoh ruh ban ïadon lang ryngkat bad ki paidbah, bad ki paidbah ki la sngewtynnat namar ba ki la ïoh ïa kane ka jingkieng kaba thymmai. Ka jingkieng ïaid kjat kaba ngi la shna tang ban lait da ka bike. Hynrei mynta ka sngi ngi la pynbha ruh ïa kane. Ngi sngew ban ai khublei ïa ki nongshong shnong ka jong ngi na ka bynta ka jingïatylli bad ka jingïatreilang. Kane ka jingkieng kaba ngi la pynbha biang bad shna biang mynta ka sngi da ki paidbah nongshong shnong ryngkat bad ki nongshong shnong jong ka nong Rongshong. Ka sngi na ka liang jong ngi ka nongshong shnong jong ka nong Umkap ryngkat bad ki paidbah, ngi la ïa mih ryntih ban shna ïa kane ka jingkieng kaba kumba phi la ïohi mynha une u snem ba la dep ngi la shah rong bad kane ka wah Ryndi. Lada phi peit mynta kane ka wah ka long kaba rit haduh katta katta. Hynrei ha ka por lyiur ka mut ba kane ka shnong jong ngi ka dap beit tang da ka um. Te na ka liang jong ngi ki nongshong shnong ngi la mih ryntih mynta ka sngi. Naduh mynnin ngi rah ïa ki dieng, ngi rah ïa kitu ki jingdonkam kiba don hangne da ki paidbah. Te ar sngi mynta ka sngi ngi la pynlut hangne da ki paidbah jong ki nongshong shnong. Bad na ka liang jong nga nga sngew ban sngewnguh bad ban ai burom ïa baroh ki nongshong shnong kiba la mih ryntih, khamtam ba ki la pyni ïa ki jingïatylli hapoh ka shnong ka thaw ka jong ngi. Te nangta pat de ngi sngew ban ai khublei ruh ïa kine ki marshiliang shnong ka jong ngi kaba don ha shiliang ka shnong ka jong ngi. Ka shnong jong ngi ka dei ka shnong kaba don ha khadduh duh jong ka West Khasi Hills bad ka nong Rongshong ka dei ka shnong kaba don ha khadduh duh jong ka East Garo Hills. Ngi don ha West Khasi Hills, ma ki ki don ha East Garo Hills. Te ban bteng ïa kane ka West Khasi Hills bad ka East Garo Hills ngi donkam ïa ka jingkieng, khamtam ha ka por lyiur, ki khynnah kiba leit klas, ki khynnah kiba leit skur shathie sha Mangsang, namar ngi don ïa ka skul kaba kham heh tang ha Mangsang, hap ban ïaid lyngba kane ka jingkieng. Te dei halor kane ka bynta ngi la pynlut ar sngi pura ban shna ïa kane ka jingkieng. Hynrei mynta ka sngi ngi sngew donbok namar ka nong Rongshong ka la wan ban ïarap ban pyndep ïa kane ka jingkieng. Te ngi sngewkmen haduh katta katta ba ryngkat ki paidbah, ki nongshong shnong, ngi la lah ban pyndep ïa kane ka jingkwah ka jong ngi. Te na ka liang jong ngi ki paidbah nongshong shnong jong ka shnong Nongumkap, ngi sngew ban pynsngew ha ka shkor bad ki tyndong shkor jong ka sorkar Meghalaya ba ka shnong jong ngi ka don ha tuduh jong ka West Khasi Hills bad kumjuh ruh ka don ha border bad ka Garo Hills. Hangne ha Garo Hills shatei sha shiliang ki la don ïa ka National Highway. Hynrei ngi pat de ngi don hangne ha West Khasi Hills khlem ka surok ryngkat bad khlem ka jingkieng ban ïaid sha shatei sha shiliang. Ka ïew ruh ngi don shatei sha shiliang, hynrei shane sha shiliang ngi khlem don. Dei halor kane ka bynta ngi kyrpad ïa ka sorkar da kaba burom eh ba sngewbha ban ïarap bad peit lem bad pynphai lem ïa ki khmat ka jong phi sha kane ka dong ka thaiñ ka jong ngi. Na ka liang jong ngi mynta ka sngi ngi la ïoh ruh ban pynbha ïa kane ka jingkieng ïaid kjat kaba lah ban ïaid tang lyngba da ka bike bad ki briew. Te dei mynta ka sngi na ka liang jong ka nongshong shnong jong ka Rongshong ki la wan ban ïarap ruh ban pynbha ïa kane ka jingkieng. Kumjuh ruh ïa katei ngi la pynlut ar sngi kumba nga la ong mynne. Hynrei shi sngi ngi pynlut tang na ka bynta ban rah ïa kine ki dieng. Bad shi sngi mynta ka sngi ngi la pynlut ban shna ïa kane ka jingkieng. Te mynta ka sngi ngi la ïoh ar tylli kine ki jingkieng, phi ïohi kane ka jingkieng kaba itynnad bha, ka jingkieng ïaid kjat. Na ka liang jong nga nga sngew ban kyrpad ïa ka sorkar ha kaba ïadei bad kane, sngewbha ban phai khmat sha kane ka dong ka thaiñ jong ngi, ka dong ka thaiñ Nongtrai Sepngi. Bad khamtam ïa kane ka shnong ka jong ngi kaba ngi la ïoh ïa ka surok PMGSY haduh Nongmisei, hynrei 2 kilometer kaba don sha, kaba jngai sha kane ka shnong ka jong ngi, ngi khlem lah ban ïaid ka kali camper ne kali rit ne wat ka bike ruh ngi jynjar ha ka por lyiur. Kane ka daw ka long ba ngi kyrpad ba ïa ka sorkar ba sngewbha ban phai khmat sha ngi, ba sngewbha ban pynïoh lem ïa ngi, namar kane ka shnong ka jong ngi ka long kaba don ha tuduh jong ka West Khasi Hills. Ngi kyrmen ba ka sorkar kan peit khmat sha kane ka dong ka thaiñ ka jong ngi ban pynïoh ïa ka surok, ka kam pynroi, kumjuh ruh ïa ka jingkieng kaba ngi suk ban ïaid nangne na West Khasi Hills shatei sha Garo Hills. Ha kaba ngi kum ban pynkynmaw ba ki khynnah skul ha ka por lyiur ki jynjar ban leit skul namar ba ngi don ka secondary tang kawei shatei sha Mangsang, ha kaba ki khynnah skul na ka shnong jong ngi ruh ki leit, kumjuh ruh na kiwei kiwei ki shnong ki leit skul, ki leit klas shatei. Te ngi kyrpad ïa ka sorkar ba at least la kumno ba sngewbha ban pynïoh ïa kane ka jingkieng. Lada ngi leit shaduh sha Zero Nongbrak ka jingjngai ka long kumba 10 kilometer ei ei. Te lada ngi ïaid kjat ka long kaba eh bha ïa ngi. Te kaba donkam ka long ba ngi donkam ruh ban pynïoh ïa kane ka connectivity lane ka jingkieng bad kumjuh ruh ïa ki surok bad kam pynroi hapoh ka shnong ka jong ngi.